Ngai ku play api baro kiba yai sengap bat page yakini ki video hakini ki channel ngengej ba ngilayo ki jingku leba gitu ki lenong ki let no hakini ka pol ngakar paru api ba pin pelait pol kandiat ba page haduk ka bakut jong kini ka video kenang bangin yo ki jingku ki jing hikai leba kini ka kot ka bangin saya pule mentah ke sabat school te hasyo bangin sedang ngakar pat ya ba Dennis banila mengisha ke jing duai tu indoi ablay ku pa pening kanong idap la kicing sok kumena try ba ngiri ob kum kani galat banwan hakni kajaka ban kanang wala ban yasami kitin ku jong me sha upat bapet ya kani ka channel try but dor kale ban ngi try kat ba ngi dang yasam ku por ku jong me but kar khu ngi we pe kar khu ki nong skap ro try tin jus pan ro amen amen ku bleshi bona ba Dennis te hakane katayo ngilapoy haklenong ke basau kabla ai kerteng ki klam haba ngapule kane kalenong ngai I ya kajing so ngai ngaso thu ban ngai I ro ba ya ka bor ya ngai I ka bor ka ba kraw ka jong ublei ba ka bor ka ba kraw tam ya ka ba ublei hi upen I ha kini ki blei ki badon ha kini ka perthai bat ngiyo ki jingkli ro ki babun habang ya pule ba ngai plu jingmut ha kini ka lunong ka pasau menta the court kan mau ilaban siam ha exodus lunong ka ba khandai the court ka ba lai phusan ka ba ongkum ne kum tai ka do nut uparo lapen bat siam lap light no ya ki kun Israel kumba utrai ulala kren ho Moses habangi perkat ya ka jing im ka jong uparo hakari Egypt bat kum juro ka jinglong ka jong ublei balai ba u paro pen ka do nut ka jong u bat kum juro balai ba u blei upen ka do nut jong uparo kata ka jing kli kanuk sahang ne larangi pule ka pen aingi ka jing sautu kandiat unong rap ula persang ba on penlong ya ukada jong u ba unyat uta umrat pat ki kandiat ru kumta uta unong rap ula shim da utna tanat ding bar ula sempat ya u bar ula keren ru ha uta ukada hadin kata u sa sedang banyat habala keli ya uta unong rap balai da kato ka jingle kala tre kam ula jubab hoi nengkong pidei ban yo shwa ka jing sha skor jong u hi hang ne bo ne unong rap u ai kandiat ka jing ai ha ne u kada da ka ba u shim do tanat ding ba u sempat knang ba u la ban yat yo hang ne ba ha ka jinglong ka jong ha ka jing im ka jong u pharo kum ju u pen ka do nu de namar kata ka daw kine ki klam ki wan ban pen u ba u don ha ka liang ka bom sham sobha khmat ka jong uble ka jing klip ka ba ngila ai ka ba nga ai menta ba balei ba u pharo u pen ka do nu ka jong u ni ka kten ka ba khoj ka jong uble kam don kata ka jing penshai ya kane hanrei ngila ban so thu ba ka jing long sim ka jong u kwa ka spa ka pho but haba u Moses upan ban pelat no eta ki kun ki jong ublei shem la sotenat ber kwa ba un pelat namar balada uplai undu kata ka jing yo jing em ka jong u undu kata ka spa ka pho de namar kata ba ha ka jinglong bru ka jong u kwa kata ka spa upen ka don ka jong u ha ka si ka banang kong ublei upersha ki blei ngin sayo hang ne ba ublei ubadon bor baro upen ka bor ka jong u ha kita ki blei jong kane kanong ba Egypt ha khmat jo pharo kumju Exodus lunong ka ba nyeu de khot ka ba phra hadu khatsan ni bo try ukran Moses bar u Aaron uda ong haba u pharo unkran hapi da ka ba ong to pen ka kam plana pi te men ong hau Aaron to shim yo la uding do haba to bread hakmat jo pharo ba un sakla bsen bar ho la rangi pule kene ter kene kit khot ngi ba kala je kumba ublei ula pha ha u
Moses beroran berhaba u Aaron u bread ya uta uding du ulakla bsen hakmat jong u Pharo. Ber u Pharo pat u khot ikne ki nong le bertong. But kine ki nong kenya ki bale kumbangi ong magic. Ki pen iru e ka bor ke jong ki da ka ba le ka but jong ki but kumju kumba la kla bsen uding du jong Aaron. Kita ki jong kita ki nong le bertong ru ki la kla bsen. But ka ba pala pa de ha ka khot ka ba khat ar ka ba ong kumne na ba kila bread uwei baro yala uding du te kiru kila klab sen henre uding du u Aaron ulang ngut no ekta ki ding du jongki hangne ka pen ik shai ba ka bor ka jong ublei ka kham kraw ba ni kini ki bor jong kini ki blei ha ka nong ba Egypt bat ka pen I ka jing pen rem ya kiru hakmat jong u Pharo usim Pharo bat ka ba pala ka ba ngila ban perkhat pade ba balei bo ublei upen I ka dak ka kam pala khmat u Pharo da ka ba pen penlong ya une uding du ban penlong pen klab sen yo le sengi don ka ta jing kaliak ka jing mu jing perkhat ka jongi nong kong ngi de ban so thu ba ha ka nong ba Egypt ladon une u blei bsen u bakerteng une hap kau une ubsen ha ka jing thu khana purik skam jongki ba ulong kenja blei badon bor kraw ban baula ban nguit hadu nyau teli ki kobra but ha ka pan snget ka ba u Pharo u udeng ngiyo I ka dor ka jong u bsen but ka pen I ba uru hi ulong uta u blei hapdeng jongki ba ka pen I ka bor ka jongki henre haba u Aaron u bread ya uta uding do ba ula klab sen ban nguit aki ka pen I ya ka jing kraw ka jong ublei u pen ai ka ne ka dak ha ka jing long ka jing so thu jongi ki bro ha ki tu ki por ki singi ki jong u Pharo ba kwa ban ai da ki be ki dak re un ai da ka tu ka dak nang ba kan pen I ba ublei hi u bat la thau ngi u don bor bani kita ki blei jong kinong Egypt la ne ta ki blei jong u Pharo nila ban so thu shu ha ki ne ki si ba ba balei ba ka donut ka jong u Pharo ka long ka ba bat mano ba pen ka donut ka jong u Pharo ka si ka ba nga kwa ba nga karpa I hame ban shai chingi Kublai shibon. Haga ni ka sngi ka ba ngi page pang ka jingkran ni ka don ka jingkali ka heding jong ni ka sngi ka ba ka longkum ka jingkali ka ba kali ka bong mano ba pen ya ka donut jong Pharo. Hang ni la pi la ngi pule ni ka la nong sab school hingi ni ka ni ka ba ka tho hane ba ong ba haduk khandai tali ki dikhat ha Bible lai ha Exodus lai ba ka ong ba ublei upen ya ka donut ka jong Pharo but ladang ipet biang haduk nai teli biang ini ba ka tho ba u Pharo hi upen ya ka donut ka jong hi te kalong kulumar jingbut ha ngani bangin so tho hato mano ba pen ya ka donut jong Pharo hato dei mu hi nan hato dei ublei kram ngin yo ya jing juba bi kini jingkali ngin yat kam sharum ni ba haka klam ka baning kong haka bala pen kala sname ko ngi ba harin ka hato ka haka to klam ka baning kong ngi ba u Pharo lai kini ki brio jong u haka ba kila do ye ko ban bam ko bandi bat kumta udan ka jing singa ko jong u namar kedi ki brio jong u ha Egypt te ula yakan bar Moses lekin do bar Moses bar Aaron bat ula ong haki tongan pelat ikini kun Israel batu shim no me ki te hadin ba ula ong kumta Moses baru Aaron kren bar blai ba kumta ngi ba hadin ba ublai la shim la ka klam ka baning kong hadin ba ublai la shim la ka snam na ta ko ngi ba u Pharo udang pen ya ka
danut ka jong ngi iba unang bitar hu pemban ngi iba shimla perlat yakin ki kon Israel yakin ki kon Israel bat kum tangi iba ter ngi iba kadang mi kini klam ki ar ki balai bat kum ta unang le kata ka ju shi ka ju kata ka style ka ju mun kata ka kum le ka ju ba kat ba ka klam ka tang dan I kum ba ula pendam rit jalde hendai haba uble la shim ka klam ngi iba udang pen nangi pen shinangi pen ya ka durut ka jong but ngi I hang ni ba nadu ka klam ka banin kong hadu ka klam ka basan ngi iba uni paro upen ya la ka durut ka jong hi hendai na ka klam ka bahan riu pan ngi I bala da pipe ha exodus ka long ka bakhat na ka bakhat ar pen iba uble ula pen ya ka durut ka jong paro but hang ni kam shimla mut shaba uble upen ya ka durut jong paro hene ka ong ba hang ni ka kren ba hang ni ladang ipe hene ka ong ba ladang nang ka sub school hi ka ong ba kane baro kamut ba kamut kane baro kamut ba ublei upen klan ne kampen jileu ya jing jit hi ka jong paro gijing le jong hi kum ba ublei da kren how Moses ba on le yakini ke baro na exodus kalong ka ba sa hang ni I ba dei ka jing jit ka jong hi namar ba haba u paro haba ublei ula yo I ba u Moses aba u paro unang pen na ka we ka klam shko ipat ngi I ba ublei ong ngi I ba ublei hani ong ba Moses o paro shimla sngau tho ka ba shimla pendam rit shimla sngau tho ya ka bor ka jong ublei ling ba ki to ki klam te kom ta ublei u ai ba unang u ai ka ta ka jingjit ya paro hi ba un la ban ba un jit ka ta ka jing kwa ka jong hi ka ban pen ka durut ka jong ngi I ka ni ka jing ai klam ka jing ai klam na ni ka jing bu ka ublei ya klam ha ka ni ha Egypt kam shimla mut ba ukwa ban pelaj im tang yata ki kun Israel hendai ngi I ba ka diru ka jing maham yu paro ba un kala ka bomut na kita ki jinglong boman ki jong na kita ki jing mani ki jong kita ki beli ya kita ki beli thau kam shim lamut ba ublei u thmu ban im tang yata ki kun Israel nei kwa ru number ba ngi I ba ki Egypt ki brio ha Egypt ro ki brio ki ba ublei hi u thau ublei hi u penlong te kwa ru ki ba kinyo eta ka jing im ba kinyo ban le eta ka rikatan hendai ngi I ka jing pen ka jong paroi ka donut ka jong ka yalam ba kindu no eta ka jing eta ka ri kanan ka ba ublei pen kre na ka benta jong ki baro hi but hang ni ngi I ba u paro u yo eta ka no eta ka jing jet kumbangi ngi yo menta kisngi ula o ai ta jing jet kum ya u Lucifer ya u Adam ki em balkum juro ya paro ha Egypt ngi balkum juro ya ngi yo ta jing jet ki jangi ba yeno ngin jet hatung ngin jet ki jing bhan ki jing sneu hatung ngin shko yo blane hatung ngin long kita ki ba yang persha ya ublei kum ba u paro u le persha ya ublei ling ba ka ne ngi I ba ka jing pen hi ka donut ka jing le hi ka jong paro hi ka jing le hi ka jong hi ka ba open hi ka ka darut ka jong bar kum jo khana bangin pentikana la kham khana bangin penchai ya ka ne ka jing kli ba deshi shahi u paro ba pen ya ka donut ka jong ngini pa shiki sha ning kong samal ka long ka ban riu khar ka ban riu pin I to ba ka ong ba balai ba phi pen ya ki donut ka jong phi kum ba kini kinong Egypt ba kini bat u paro ki pen tengit ba kani kala irap ingi ban yo ya jing jubab ya kani ka jingkli ba manu ba pen ya ka donut ka jong paro kuble shibun ba hame pila pen shai ngi ka si ka ba ar te kumba I hame la ong ba paro hi da ka mon ka jong u pen ka donut ka jong u ha lada phi pe ha ka lenong ka ba san Exodus lenong ka ba san ha po ba u Moses ba u Aaron ki let ha kmat jong u paro ban ong ban pelat no ya ki pat ba jong uble
uparo pai ketin utrai ulong ue bangan kok ngu mangai ketin jong u hi hang ne ke jinglong ke jong uparo utrai ulong ue nget bau don uplay basha namar kata ngiu i ke jing ya shem ke jong uparo ha ke jing ke jong nin ya no shakmat ha ke si ke ba lai ki lai tali ki klam ki ba hashwa so ba denes pensyai ngi tesot pu ngi ta ku play shibun abang ipet hakini ke singi ke balai kemat ke bangin ya keren kedai shpang ki lai tili ki klam ke ba hashwa ngitip ba ublay ulapa adu shpeu tili ki klam dai cari Egypt hendrai nak ke da ublay upa yakini ki klam hashwa kata aku ban lada people yakini ka sabar school hang ni la tho ba yakini ki shpeu tili ki klam ublay klam pa na banta ki breu jong ki breu ke basa ke Egypt hendrai lada people pai biang chaka singi ke bankong ke mat hang tu ke keren shpang ublay persa yaki blay dai te haniro une ublay uklam pa yakini klam sha kini ki nong song snong jong kari Egypt ndrai upa na banta jong ki blay ki ba jong ki blay thau ki ba ki ne ki nong Egypt ki yamane but tung ni pet ki kita ki kini ki lai tali ki klam ki ba hashwa lada puli kini ka lenong sabar school don kini ke jingkli dia ayu hakini ki klam but nganget ba pidon ke jingkli ba na ke daw ba ublay upa yakini ki klam dai lada pi kemau mentan ni bakran ni hagasngi ke ba ar bakran ni ba hame ang ni ke jingkli kalong ba balay uni u paro pen ya ke dot not but ka jingjubab kalong ba ujet hidale dai but ublay haba upa ya Moses ban let shau paro ban let pelat ya ki kon Israel dalam pipuli Exodus new the kot ke ba kat saw keren kum ni kong te drive la ong ho Moses ka donot paro kala tre ban pelat ya upat ba te ka daw ko ba ublay ula pa ya kini ki light tili ki klamaswa kalong ba uparo la pen ya ka download ke jong but ban pen ba ublay ya ki kon Israel ba kwa ban pelat ya ki naga keti jong uparo la kwa ban ula pa ya ki jing maham ho Moses ba ulet ban maham ya uparo ba pelat ya ki kon Israel te ublay ula pa open here swai ka klam ka banengkong ya klam ka banengkong la people Exodus new ke dekat ke bakatnya du arposan terter pinyo iba ya kenika klam ka banengkong ublay ula temu persya ya ublay jong ka Nile ublay bakerteng happy pi ha Egypt ba ke ba yarap yaki ke ban penyo jingbam le ni ban di ki jumane yaki way na ki day kini ka blay Nile ni blay bakerteng happy wala paruru don ulong way na ki blay jong ki day but haba ublay ula pa ya Moses but Moses ula pa ya la let ong ya Aaron ba unlet ban kener ya deng du jong uday balik kener ke ding ya deng du jong u bat ban bentit hakate ga wa Nile but haba Aaron ula daptit hakata ga wa Nile baro kita ke jong kita ke wa Nile kala kelas 6 but kini ka Nile ka long ka way ka ong ba kini ka Nile ka long ka ba ai jing im but ka ba ai ka long ka ba say so ka ba yarab ya ki ban im hari Egypt hendrai haba ublay ula pa ya Moses Aaron ban kala snam ya kini ka Nile kini ki brew baro kilas dang ban wat ya ka jing im nomar ba ka jing im ka don haga dai but habang ipet sa ka jinglong ba ka zaman sim ka ni ka ka ba im ka long Jesus Christ Jesus long way naka uday ba im jong idai but haba kini haba leo kini uni uparo ulas dang ban teng ulas dang ban
pen jam na kata ka jing jong ka donut ku jong ula let show Moses bat ula ong ba un pen light ya kani ka jing ya kini yaki na kani ka snam dai pi ba ublay kai ka bala pelong ya ublay ban ban pen long snam kani ka nail ka wa nail ba kwa ban pen ki ba ublay jong kani ka Egypt uba ki mane umlong ublay ba im kani ka de ka ba ublay kwa yaki but haba pipet hakis kani ka kelam ka balai pat uparo hadin ba kani ka kelam ka ban kong kala dap but kala ne hadu nyusngi but hadin kani ka kelam ka ban kong uparo la persedang bang ban pen ya ka donut jong but kani ka kelam ka ba arpat kadai ublay pa ya ki jakot ya une ublay jakot la kerting heket tetapi pulih Exodus pra wedu katsan penyo iya kata ka jitu kana chpang kene ki ublay jakot ba kini ki jakot ki wan kiu shalom bat kila dap hakta ka bat kejuru kim kiba kata ka ka baki ki penon kam kala duno bat kimla ban penon kam su yaka but paro hadin bayo kani ulapan yarap yang na Moses dai lipan yarap yang na Moses but Moses lamaham yang ya uba ong dadami pelat ya ki kon Israel ngan ong ya ublay ngan dua ya ublay ba un penjano ya kini ki jakot na kesnong ke jongpi but hadin kata paro la ong haoit ngan pelat ya kini ki kon Israel hadin katu kat ni sengi anda kani barok kani ke sengi kani ke kelam ke baar kala jano paro las dang ban humban pen ya ka donut ke jong te ublay ibiang kani bar ula pa yang sa ke kelam ke balai kani ke kelam ke balai da piplu Exodus pra kan reu hadu kat kandai kran chpang kani ke kelam ke balai ong ba kani ke kelam ke balai ka long tang kendiat ka jing batai kam don ka jing batai ba ndrei ha kelam kani ke kelam ke balai kidai ki jat kniang kini kidai ke kniang ki ba kelam batai syang ni ong ba kini longkum kiskain ne ki jinrain kini lene ki thala ba ne ki ksi ke bangi ngi khot dai kini ki kniang kilap kadai persya ublay ulah her persya ya ne ublay kniang ba kerting ugep but kini ki kniang kila sedang ban keu syaka jaka ke basa kini ki breu but kini ki kniang kila don hayeng hasem ke jongki but barok na ki kila sedang ban wit ya kini ki kniang dai but paro habayu yo iya kene ula ong biang ya Moses ba un pelat ya ki na kene hendrai aba Moses ula duai sho ublay ba ublay un pa ban pen laj ya ki na kataka jing jinjar ba ki ya kendo hadin kene Moses ula au paro udang pen susu ke donut ke jong te kai ke banga kwa ban kataka kelam ke balai kala kut hakta te sibun ki kelam ke ban sakran daki kini ki perlok ke jongi pat ke jingi kai ka banga kwa ban wanra ha kene ka singi ke balai chpang kini ki lai tili ki kelam aswa kedai ba ngidai ban ngap ya ke jingkren ke jong ublay amdai ba ban longkum paro wat hala bat hadin ba ulayo sibon ke jing baham na ublay lang ba Moses wat kataru udang pen ya ke donut ke jong klem pelaj yaki niki kon Israel bakin lej cak ba ublay kwa ki bandon Kebenta jo nga kadai kesengi ke basau bat kamat jong kini kesengi ke basau kadai kiskan ki jingri bat ki tok jau hangni hakani kesengi ke basau ngin ya pule syapang kita ki lai teli kita ki kelam ke ba ublay upha hakani keri Egypt ba kumno ban pensnyo thu ya us impero ban penlat ya kita ki kon Israel hanre ngin pet kumno kajing jubab jong us pero kumno kajing long ke jong u ha kani kesengi ke basau dangi pet ha Exodus pra bat arpo
ngimdan por ban pule hanre ngasu summarize hani kumno kene ka ong hanre ngio I hangni ba u blay u lapha yo Moses ban let sha shaus im ban penlait ya ban ong kumni ong utrai to penlait no ya upai ba jonga bakin yo ban syakri ya yanga ngio I hangni ba ka purpose jong ublay ya kini ka klam ba usim un penlait ban penjam no kita ka download ke jong u ban kenang ba kita ki briu ki jong ublay kin yo ban syakri ya ublay te dangi puli ter hak to ki dakhat syapo ngin yo I ba kumno kumno ba kita ki klam ki la wan kumno kita ki klam ki la jia hagat hapo Egypt but ngakwa ban syupuli hangni dakhat ke ba arpun riu ka ong kumni Moses te ula ong kambit ban le kumta namar ngim knya ya kejing isi ki Egypt ha utrai uba ublay jonga hakmi lada ngin knya ya kejing isi ki Egypt hakmat jongki hato kin om lentut lentem yangi hangni ngiyo I ba hadin ba kata kejing kita ki klam ki la jia ki la wan hangni ba usim la sya yaki ban let hanre ban let ban kenya ya kita ki merat hapo Egypt omde syabar ke Egypt hanre hapo kata ke Egypt hapo kata ka kenong ba te hangni ngiyo I ba Moses la kuslai ba kumno ladang ngi kenya yakini ki merat namar ba ki don ki merat ke baki kenya ki Hebrew ki don kita ki merat ki dai ki bakerpang ya ki Hebrew lada ki kenya kumta kan don kata ka jing ya auri ka jing ya auria kan don kata ka jing ya mai hangta kan don kata ka jing ya sho para hangta kan ya don kata ka jing ya sho hanre Moses kwa ban ja kumta hanre ukur pat yos emba ong ngin let lais ngi syari klau bangin yo ban kenya dangi pulih hang tu ngin yo itu Moses ong lais ngi lenti ngin ya let sha kata ke riklau ya ke ban kenya ya utrai ublay jongi kat ba un hukum yangi ngio I hangni ba Moses ukur pa yos im ba kin let lais ngi syari klau ban kin yo kenya ya ke jing kenya kum ke ba ublay ula hukum yaki hanre dangi pulih hak tu dekat ke ba uparu ong yaki ula sya yaki ban let bat ong yaki wat let jengai ngakwa ban draw ke lesson hangni ba kane kade ka but ke ba usoitan ule upendon kam hakini kisngi ke ba menta ong ba ngila ban let saying mani ngila ban worship ya ublay hanre wat klet wat let sajengai wat klet ya ngapa de wat klet ya kata ke perthei ke ba kit ke jing don ke jing em jong kini ke perthei wat klet kata ke de kebut ke ba usoitan ke ba upli hangi menta kisngi but dangi pet ter syawa akum tu ngin yo I ba kumno kita ki klam kini ki jingri bat kita tok jau ki ba wan hang ni hanre ngim don por ship ban batai ya kita ki barok hanre ngasukwa ban ong hang ni ba wat lada bon kita ki klam ki ba wan hang ta hanre ngio I hang ni ba upero upen ya kita ki dok not ki jong u hanre ngio I hang ni upero syam da phai den da kita ki jingle kita ki klam ki ba wan da phai den hanre upen pan ban ya kita ki dok not ki jong u bat ubleiru upen ya ki dok not ki jong u namar ba kela
phaidin na kita ki jingja barok tang ngakwa tang kini ka we ngakwa ban shim nang ni ba yo le si nga bat phi menta ha ka jing im gijongi don bun kita ki evidence ni kita ki jing ki dak ki ba ublay upen i yangi hanre ngi pen e ke dok nun ke jongi hanre wat to ngin long kum us im pharo bangi pen e ke dok nun jongi tongin penjam ki dok nun ke jongi ban wan hakmat ke jong ublay namar bangi tip ba ublay kwa you know ban jot hanre ngi tip ba ublay ukwa engi ban wan hakmat ke jong u trang cái jong phi ban sam ni tin cái jong day kata glong cái jing cái khuya phi ba ya baro ki ba sna te ngin ya no shakma ha cái si cái basa ni yo i ba ha me ban panchai chi ha ka singi ka basan ngi I ba ka kran spang kilai tili ki klam ki ba nyau ba pra ba khandai ka ba klam ka ba nyau ka dei priya ba klam ka ba pra ka dei ki puit bat ka khandai ka dei jing dom hang ni ngi I ba hang ni ngi I ba ngi pulai ka ni kilai tili ki klam ko bang ngi la I no mene ka singi ka ba lai ka ba sao ka ba la kran spang ki klam ki ba ublay la the ha ka ni ka ha ka ri Egypt bat kum ta wala kita ki klam ki ba ublay la the ha ka ri Egypt ngi I ba pharo dang yai pen e ka ta dun ka jong bat kum juro khani ka singi ka basan ngi pe ba ublay wala ai be ya wala the be ya ka klam ha ka ri Egypt ling ba upria ngi I ba uni upria wala panjat ikini ki yeng ki sem ngi I ba kini ki ling ba kini ki put ki la bam do ikini ki ching tap kini ka ha kani ka Egypt bat kum juro ikini ka jingdom ngi I ba kini ka jingdom kala telap ha Egypt ha do lais ngi I ba kini ki blay ngi I ba kini ki blay jong kini ki Egypt kani ka blay nut ka ba dei ka blay jong ki nong Egypt ka ba senchare ka sun beneng bat dei maka ka ba penyat ki baro ki bacia ha ka beneng bat ha kendo bangi iro ini ublay Osiris bat dei ublay jong ki jing tap bat ublay ra de ublay sngi uba ude ublay jong ka sngi ngi ba kini ki blay jong kini ki Egypt baro haba ublay ola the kini ki yoni upria kini ki nong bot jong sim paro kila doai be kila niam kila kenya khnang ba uta ublay jong kini snga ba un plaj kini ta ki pria na kita ki put ba na kita ki jingdom hendangi I ba kini ki blay jong kini ki paro kim shim la ban lei ai kim shim la don bor na ma kini ki dei ta ki blay ki ba ki de ki blay thau ki ba ki shu thau ba ki shu penlong ki shu mane hi ma ki amdei ublay ba dan jing im ba don bor kum ba ublay kum ni ublay ba ngabat phingi ya mane ngi I ba hane haba kita ki haba kan ki klam ka ba nyaw pa ba khandai kala ja ngi ba uparo nang yepen ya ka durut ka chu na ka bi ka posh ko yepan bar kum juro hane ngi I ba kini ki sanan ki jong uparo kila ong ba as im atu pelaj no kini ki kon Israel mem shim lai I kini ka jing jot kini ka jing jot jong ki yeng ki sam ki jing tung jing dam ka jing do no jong ki ki ba kiri kimrat kini ki sanan kila kerpat ha uparo bakin ba un pelaj kini ki kon Israel le ke ka ba ngol ngo pa hani kalong ba wala kata nadu ka klam ka baningkong ter hadu ka ba khandai ro ngi ba uparo nang yepen ya ka dun ka jong na ka bai ka klam shko yepat ngi ka no sha long uni us emparo long ba anong no ba kata ka dun chu ka long ka ba shahi kumba ngi ladang ngi biang shakani ka singi ka ba ar ngi ba hang to ka dan ka jing New York ka ba habala dangi bo ika kiti bat ya ka makhan hapo kasngi haba kasngi kanang kata kanang tingshan ka kiti kanang te kum joro ngi iba kat ba kata kita ki klam ki ublay unang bu hakari Egypt katangin nang iba kanika dunu jong paro kanang
mak hang yang kuat ban pulih hang ni kalau kena sahabat kalau long sahabat sekolah kan ni ka ong ba henry kendiat ru kela ka bamut uparo udang pen bat pendam uparo udang pen ban pendam hau blai ban sha iki priyo ban lej la hi pai shi ki probab kalau long ka ba khan rio ba pra ka ong han ni ba kajing sarong kelej haswa kajing pencat bat kamen sem ka ngomeng bas ngomeng haswa kajing kelon ngia I ba kani kajing sarong kelej haswa kajing jat ngi I ba kani kajing jat kita ki klam kim shim lawan lada u paro don kata kajing skau sarong lani kajing skau hangame hadi haga donut kajong kajing pen kajong u ka donut kajong u ngi I ba hadin kajing skau sarong kajing pen kajong u ya ka donut kajong u ngi I ba kajing pencat kawan bat kum curu kum bangi I hani ka dekat ke bakong ba kajing sarong kelej haswa kajing pencat bat kamin siem bas ngomeng haswa kajing kelon bat hani kadang kajing keli ke bong kat no kini klam kila ban pen kelai kajing mot jong paro nado klam ke ban kong hado ka ba khandai ngi I ba kini ki klam kim la ban pen kela tang khret kajing mot kajong u paro ngi I ba kadang long kaju nado ka ba ningkong hado ka ba khandai ngi I ba u paro nang ai pen nai pen ya ka donut kajong u Jenada u sim paro u ngap u blai ektin ke jong u blai ha ke kam phla ke banang kong ke ba u Aaron bat u Moses u bread u Aaron bread ya lau ding do tu klap sing ha ke tu ka kam phla ke banang kong jenada u ngap kini ki klam kim sham jia ha ke ri ije ka ai ke jing sneng ngi ku ki kristan haba ni so thok tengah berdem klik aja doi au boleh pa jing ba beneng hani ka po try ka donat bicing so comment he ka ba mel donat ka try ngi mengelak try banyak sam ya kitin ka jong me try shei khun ki jong me try bakin skap bakin shot score try bat ke ka ba ngila esa man try hani ka po do ai bakan long ka jing khu try na ki we na ya we try ki ba skap ba shot score try ling bakan ka channel try tene rap me try ngi bakin ala try ban le ikene try ka banyak sam kitin ka jong me try na ka we ka posh ko pa try bat kum try rap ngi ba yangi ki brio baro try bangin la ban bangim dei ban long kum paro try ba pen try ka dorut ka jong u henda yarap try ngi bangin pen jam ya ka dorut ka jong ngi ha bangi ska kitin ka jong me to ai ba ka tin ka jong me try kan so thit ha ki jing mo chu khat ha ka dorut ka jong ngi try kadang bangin la ban le ka mon ka ba khoi ka jong me try ska wi kini ching paro chong pa pa tin so pa ni kine baro amen